Hakajingwan ya lenti kal air ka bajur haringkat ulap balap san hapo ka jela kila bon ki jing jia jong ka jing sha penjulor ki yeng ki sam kenthop ru ki lenti ki singkin ya ki ba ka sarkar jela ka arp khadai trek jemmang arja arpsa kala ajing ken ba ki dan hadu san hajar ndrius pa khat pratli ki long yeng habaro ko ki jela ki bla shakta na ka jingwan nen shop ka bor mariang Hakate ka singi kata hakapor kumba arbaje janmit kawai ka long yeng kabari jong ba jemek sumer bat ka kong rona mensang kibari na ka snong maudulop ka bahap hapo ka Mawkynrew CNRD block East Castles district kala sha rong lut ki tunum yeng bat ki ten sop yeng Hakani ka jingja kam shamla don kanu ka jingwan saw yaki Mynsiem Briew watla ka dei ka yeng ka badan khandai ngot ki bre ki ba kanthop ya ka kme ukpa ubaba e ka yeng ka sam kumunong kamai bat ki hinyo ngot ki khon lach no ka jingjulor jong ka yeng ka sam hakaba baro ki jingdan jing em ki la shakta ki jan ki sopti ki la jhelot bat ki khaw ki jhor barok ki badan hapo kan ka yeng ki la julor lut Naka jingte balayo lom layat ho bakite gi hinyongot ki khon sawngot sinrang bat laingot kan thai ki badang dan ru hakarta ke badang yaret bha hakbau khon ningkong udang dan tangkumba khat laisnam badu khon bakhat du badang dan hapo ka jingkdo bat ka jingthum jonga kemi kila lat thau naka jingman saw namar hakapor basha rong ki ten yeng ka kemi haringkat bala ki khon borok ya dan bat ki songlang hakawai ka yeng trap ka baren ka ba ki jupen longkum ka yeng satja bat ka yeng ban saat ding hakapor khriat ka badan marsnda hi bat ka ne ka yeng ka bakal air ka khlam sham la jot satya yakani ka yeng la maramot no hakasngi ka babot ling ba ki bors nong ban yarap sop bat pen bhap kat bala san ai Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka sngi Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya